Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Islam ay kapuar mo. Nila siyang nita sa uski yang ne kelas Islam pelat ini. Tak penibit ya. Ada undertaking waktu itu dokumen sama dengan sesi. Ini dengan menolak undertaking. Amsal. Ini di original itu. Kadai kecing im jonga ngaso. Kadai kecing im jonga te ngamdon kanu ka UJP baik ngatrai di media kil sakhi ya kata kini ki dokumen jonga kadai kecing im jonga. Ini baru. Kalau long proof hang ne bat snobha haba kasha ka ain kamsha yang aban lecete berangkat ke pernoikai kemud ba ngamlak ko aban ile persa ka ain tu supon poi ba ikini baro ngadon nadu jong to kelas 12 Shisngi hadian bau menteri rang ba kejela ukonrat kongkal sangma ula keren dak basyai ba sarkar kamdon lat syu dak moipan banirap ikinoi kai school kontrak kibadan hapok syatri jang Meghalaya Government LP Contractual Teachers Association ha kasngi thot dieng kasantarik unailar arhajar arpuar u president jang association uba berbor riang tem ula lek ban IT lot ikiduler ha ka office jang menteri rang ba kejela kata nadu ka electoral photo identity card ka Aadhaar card ka driving license ka PAN card ka mark sheet DELED ka mark sheet bala pendap ya ka bachelor degree ka mark sheet class 12 ka registration card class 12 ki admit card jong ka class 12 bat bachelor degree bat kiwikwi de ki kot kisla kom kadak pan punkut no shisndon ya ka wat kam wat jam hakit natri kam jong sarkar jela ya mentak ni kijing IT ni duler syak sarkar dalam khmat swat tang dau presiden bat hakini niat singi on sabut pat saki noi kai skol kontrak ki baladon hapdeng ka jingkot lat hadien bagila syaweng no nakakam ka bagila tre baro sikat ta kisnam hadien kini ka jinglek IT ya kini ka dolar sa sarkar ka Meghalaya Government LP Contractual Teachers Association kala pen barapat ba pakan penkut no ya ka jingki ka baklemput singi kait kani kapan siat di sertifikat bang bah kani kalit mak kan mentoy ayu kan manginang ri manginang suma lagi milanti kana kawai ka po sa kuno kuat kuan rai ka ko pemilan ni kata kacik sisa ka ba ha kren mendapat dapat atau melakukan suatu problem dengan masyarakat kemarin yang menir kecil bentuk berbeda kita melakukan. Kini kecil sampai susah. Kan baru kecil sampai mengintip kata kesusahan. Tidak akan makan kesusahan ngintip. Tambah ya permen kalau kecil susah ni bapak. Semoga kepada juga. Jadi ini dokumen sebenarnya saya minister nama day dah kajing sinsal kajing uruhi kabla penong yang ini bangin mat pun kini ki jing kini kendo teh next kamba kita berboy kini dapat di dokumen sejonga cuci minister but aku akan empau tangkani kawai nak liang jonga so minister badan program jong kejela kajing asar ladapi long sisa unong sensar jong kejela tibril tiblai naik ba komba pikwa ba kitmu bagaj bangin IT la jong kajing im sapi ki ong ba ngimdon hok ban im hangnes la prothai namar bangi dai tang kinong kai kontrak nga IT la jong kajing em sapi ba phin prakhat phin le ai rengas ngo ba nga babi ban im hangnes la prathai jinla dangam don hangnes la prathai kalong ba kanami kani ka huri hura jing sangi la persang ban kongo ya kajing betha ka jong phi ban pan he pan san ban ai jing nang jing start iki khon ki ti jong ka jala hanrai
asngosi ba kinyobeng ba namar bangi detang kinong tei ya kim lang kasalang ya kari bijak penriu yo mat ya gani ka appreciation certificate ka BPI hangi te kulai sibon tangba kini kawai ngakwa ban ong ya i chief minister badan brom jongi wat namlin ban keno ya kiwai wat namlin su ban keno ya kiwai yo ba kawai kasngi pin keno yo pa jong piu blaya bro wat namlin ban keno ya kiwai snobha chief minister badan brom yo ba kawai kasngi pi keno ya ublai ro nga dagaman sim jong jing smokia namar ka ke jingle ki jong pi nga iti kini ki kot kisla ka jing im ka jonga sapi bapin sim bat khila ban penongkam hakanu kanu ka bentaro ngam sngoe ai nganam yele persa bat kumta hakani ka por dagaman sim jong ka mon la jong hi daka mdon ba panbor yang aban le ikini hanrai ngas ngothu ba kadai ka jingkutlat yang hanrai ngadon tang ini we kentin sar ubarit udon lakakala ubarit udon lakakala wat pensarong yelede nagabanta ka balasay namar mem tip ka e ka banjia yame ha ka basisni te sim yakini ki kajingim ka jonga sapi abat ngan IT ya kene lengba i magistrate i balayarap yang i nadu kabangi sedang bangi don hangne kamtam tim ke jong u sar ngi da appreciate ya kajing trestom ke jong pi ngi ngongo ya kajing erap suggestion i babiang ke jong pi yang i ngai skam bangin priang ya ka dai subun so basa Hari dikat sarkar dilese na galing jumpi pimla ina banwanra agni gisi ke pamentan mar ngim sem ladan kata kajik temu adu bawan nama gi upkermen ya ke bak sarkar kan ayangi da kanu kacingkermen ban kasloi bat kasim jupor ya kacingin bujung dem lele ngi ke bawan summit dese ngin wan summit ha tayo banwan di habang la summit ladu ke ipik ki Aadhaar card ki PAN card nang ta ki certificate jong ka education jongi ka pamut pangila boycott nadu ke election badna baro ki singi ki padai jong sarkar namar bangi ngim long ai de ngin saya penbej lano ngi de panwan kat kita namar ba ki kimantoy kimlong ai min select suk mangni nilai dan ikual se besar in ai ikren nagbenta jung ibaro lang burom ya pi kumnong elam babun kijing duna adon andre ngas momo pade nga ya kijing trelang kejong pi baru cikata kumba pila terwa yang madan malki ngalasim na kemensim juga jing smukhia bat ngala usang dai bu ibuar beret tamba ngayo i ba kalong kuni menta ngam don kedu jing smukhia ya bi ada nga adon tang ke jing ai play ya pi ki pernai kai baro insami na nang ne bat angkerpat ya pi bap phim dai ban but ya kanuksa ka bangal lero ngadam sngoi ai nga le daga jing smotho balai ngale kalong ba chief minister jongi deputy chief minister jongi home minister ro badai haga juga por education minister jongi kila le ya kaba kapenlong yang abangan babi ben im hangne sapre kapenlong yang abangan pangan nyau
hala ya ka e ka ba imei pa jonga kilale ya ka jing em ka jonga ala yo iki kerdan sarkar kala pha yang abantre ka basdang ala kongo ya kata andre ka ong manta yang ba phimlong ba bit bantre anam smoi e kata andre kumunong yalam jongpi makar pa ya phi ba phin long ki ba jai jai aba phin long ki ba ya trelang naga por sa por but sian nang ne ngin sa mi no nang ne ban lai phai sin jong ki ngisam naga leng jonga ngal IT le jong ka jingem au chief minister jong ka jilla meglea de Conrad Kongkal Sangma but mau urusem ya ka jikit the naga benta ka jingem jonga naga benta ka yeng ka sam jonga naga benta ki bahing asam jonga baro mau urusem ya ka jikit the nadu ani ka po mapha e ka khubor sya ka sarkar bat sekari bekerja menteri sekarang kai ki bom dan lang ha kani kapor ngalale de kani de jing tipri tiplai da jing smokia bat ngalale ya kani da ka ba da ka jing smore am da ka man sim jong ka jing ya ka man sim challenge se ka government ndai ka bakum kata ngam dan ka bakum kata hanrai da ka man sim jong ka jing benot ban IT le jong ka jing em tang ba ngam la ban le ai namar ka bor sin syar ka ong yang Kim Don Hok ban im dengan ngamla ban le ai ngalai ti ha lan ba i magistrate jongi bat ban koi cha kimong sin cha ki badai pai blai sibon ya ka jing trei stom ka jong pi ya ka jing ya trei lang ka jong pi te blai sibon ri ki bala ai man sim ba ai ka jing terchan ti kamon ki kadian ka jong pi ta du man suwa hadu mata jonga kumu nong elam jongka Meghalaya Government LP School Contractual Teacher Association ngala IT ya ki kot kisla ki bange malayo daga jing trei stom jong imei pa nadu bangandang ret malayo ya ki ne daga jing trei stom te menta ladon bas kene jubor ya ka ya kini nanga apa penlong yang abangan IT ya kini kot kisla ki jong sa ka sarkar te ngap sipet ngadon kani gaji pedusngau sya kibor badai pai ngala IT baro lada lasai lacisngi nakaliang ke police department kapan driving license nanga smobale yet naka office jong chief minister ladapan yang kapan kat smobale yet naka office jong chief minister ladapan nanga ya ke epic ke election commission kapan yang ke epic lekpan lagi di no chief minister ladon pan ki benta ki kot ki ba nga unong kum unong song chinong udon hok ban yo hangne kari la jong so ba la yit na office jong chief minister namar menta ka sngi ngala IT namar banga yo mat ya kani ka appreciation certificate ka ba ka sarkar ka ai ngala trei taki post nam maka kami kai taki ong yang phimlong ba bit pani kai tada ngakarpat ba kani kam dei shu ban jelong yaki paitba jongka jala ka jongi ai bakan kutang hanga am dei shu ban long langkenya de ki contractual worker rapo ka state ka jongi ngakarpat ka buguram ya kanu department kham tami ka sarkar snobha le ka badai banam ta hadina but yakini ki paranong ikai kinong ki nong trade contractual hapok ka jala ka jongi but nadu nang ne ngai ba ka kam kontrak ha ka Meghalaya jongi contractual Meghalaya jongi kanong ka basai no kam dai suban kata madyong ku makta yang imanta kata namar nakaliang jongi ke ngila dap IT lara ka sarkar kadon ya kamen sim ban perkhat tengem khangai ya kata bat ngaong lepa ban khot biang se kami jinga kran snobha badam khat shu ngilai kendo nyau sen yu chief minister arsen yu education minister taki pausen yaki education yaki officer ki badai pai ka na education te ngachu ong kum nei ka jingsen char jong pharo adona ka bible ka khambha buncha ban ya ka jingsen char jong Conrad Sangma ya ka jala Meghalaya hakni ko Moses
ulai ki kamba tang sipau tali laplai loi ki kon Israel hanrai ngi taki ki kot ki mamarndum taki pa phau tali taki lada ki spa tali ngi laiti ki jingi kendu ki bakat no sin ngi lale hanrai ki penlong merau pen ban yangi da ka be yangi keleng ong be yangi syasam be yangi sikbe ki jela kumta ban ka penlong yangi bangin IT lag jong ka jing em kini ki kot ki jongi ki bade ka jing em ka jongi ni IT sa ka sarkar baka sarkar kan penon kam lar ka songhok hakano kono kodur